kublai perlok minta kesingin ya keran sepang ka operation sindur ka airstrike pelale dak sipai India hau banai arjar pesan nyin sabatai ke ka belaja balai laja bat balai la khat ya ka operation sindur. Haka ar tarik risau arjar pesan kileno kila hertma ya kawai ke jaka ka bakarteng ka Pahalgam hajamu an Kashmir haka ne ka jingsha thambor kila yap ar pomut ki breu ki dom den pop ki babon ki dei ki nong chungo kai parthai na India wai udai na Nepal kanja ka snusi ber ka bitar ka sokar ka ong min ai da ka jibab ka beteng nang ta kan rut rek na tung arjar pesan India kelas tang ya ka operation sindur ki sipa India kila penan kam da ki nambing ben hertma ha ki khandai tili ki jaka ha Pakistan bar ha Kashmir ka blabat da ka Pakistan ini ki jaka kilong ki ketiam na no jong ki kenhun kum ka lashkar i taiba bat ka Jaish-e Muhammad ki jo ki kenhun ki bathu bentum bore ka Pahalgam India ka penan kam ya ki nambing ba kerpang ba ki khat ki skill bat ki hamar kine ki misal kilong ki bestat bat ki bakhan bhang India kam syam la pha e kiling sun ya pom chepo Pakistan baru ki misal la penher na po keri India kala pelong ya ka operation sindur bat kala penyap palat prapomut kileno ya kini ki jing hertmal ale da ka papenan kam da ki smart misal ki bala siat ya ki khandai tili ki tem jong kileno ha Pakistan kajaka bala syat thambor ki kinthop ya ka Bahalpur bat ka murdike ya kini la tip kum kajaka pedeng bakongsan jong ka Jaish-e Muhammad bat ka lashkar i taiba kini artli ki kinhun leno kilong ki becerkai itkum ki khabar jong ki agency la yatu kumba arpusan na lai pumut ki leno ki la syapnyap ha ka wai pa ka wai ka jaka sa jong ki leno henry ompat yo ya ka jingkhen ka batiknan dan ya ka hat matang ya ki jaka sa jong ki leno kum ki jaka ajin hikai ki jaka panher ya ki tiar siap bat ka jaka babun ki leno omsham la thambor ya ki tem jong ka sipai jong ki Pakistan aden kata ka jingsha thambor ka Pakistan kelas tang mensiat selujur ha ki lenter jong ki khaput ka basuse ka long line ut ki ri pa jong ka India ki la khano nenta tungin sutu balai la khat ya ka operation sindur ka de ka powder ka basau ka ba ki kinte hindu ki bala shong purim ki ta ha ki klik jengki ki peni ya ka jingi ka jing shong kha bat ka jing ya da ya ka ying ka sam da ka ba penan kam ya ka ne ka kerteng ka sarkar India kala ai ka khubor ka bakhlan ka India kan ya da ya ki breu kum ka long yin nyin am ailat ya ki leno ban pen saw yin ka Pakistan ka ong badon ki ri ba ki bala saw bat kala keno ya ke India kila kamru ba kila siat ya ka lingsun jong ka India andre ka India ko tanta je kani omdon sakhi badon keno ka lingsun ka ba syasian kumda perlok ka operation sindur kam dai tang ben hertma ya kileno ka long ru shapang ka burong ka culture bat ka jing ya dai ki breu kumba ka sindur ka peni ya ka jing sumar jong ka thei ya ka ying ka sam kane ka jing le ka peni ya ka jing sumar jong ka India ya ki breu jong ka e ka jing mo jong phi halor ka operation sindur hato ka dai ka sinjam ka ba bha yaitu haki komen jumpi kublai shibun yapi baro in second par hakawai ka video ka babon